जहाँ में सो रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये कोई है वो का नाम यहाँ पे? क्या गाड़ी में ये सोया हुआ था? अच्छा हुआ हमको पूरा घेर के रखा था। Kawei ka truck dumper bad ka transit mixer jong ka company kaba pyntrei ïa ka surok Nongstoiñ Wahkaji ka la shah thang dusmon ha ki runar ki bym lah ban ithuh hynnin ka miet ha ka por kumba 1 baje shiteng eiei. Ki tyllong khubor ki ïathuh ba ki briew ki bym lah ban ithuh kiba la kah dur khmat ki la leit ban thang dusmon ïa ka truck dumper bad ka transit mixer jong ka company kaba pyntrei ïa kane ka surok kaban leit sha na Nongstoiñ sha Wahkaji. Kane ka jingjia ka la jia hynne ka step phyrngap jong ka 7 tarik u Nailar 2023 ha ka por kumba 1 baje shiteng mynstep ha ka jaka sah ha ka shnong Mawthungkper, West Khasi Hills District. Na ka liang ki pulit ki la register ïa ka mukotduma bad ka jingtmet ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingthang ka dang ïaid shakhmat. ওই, গাড়ি কি কোনোবা জুই লগাইছে না নিজে লাগিছে? এ, লাগাই গৈছে। কোন হয় এইটো? এ, লোকেল ল'ৰাই। सब का गाड़ी लगा दिया है। हाँ? मिलर का दिया, सब गाड़ी लगा दिया था। हाँ। इसका तो पैसा दिया, वो तो फैक्ट्री में लोग बन रहा है। क्या लगा के इतना जल्दी आग पकड़ा गया? पेट्रोल लगा, पेट्रोल दिया है। उसका भी दिया, पेट्रोल भी दिया, क्या क्या दिया, भैया ने वो भी लगा दिया। अच्छा, वो हमको फटक से लात मार के निकाल दिया। इंसान था। ये मान में था। हम लोग को उठाया ना, सब लोगों को। नहीं, किधर से लगा है गाड़ी को? पहले उधर से लगा के आया है। वो क्या बता, नीला से हिसार वाला मिला। केबिन में, केबिन में डाल दिया था क्या? हाँ, उसका टायर में लगा दिया पहले। सबका टायर में लगा दिया है। दारू पे क्या हुआ? दारू पे क्या ऐसा किया?